Ngai ku play ie te pi wei pu wei ka kerteng ka tiang tam Jesus Christ supalong nong pen em jonge. Ka tian jong play ka bang kwa ban wan ra ka ne ka clip mat ka long na ka gospel Lukas ka long ba khat pra ka de khat ka ba ar pu ar. Iktien ki ba ong kum ne. U Jesus te haba ula yo sngo ye kini ki e ru ula ong ha u sakawei medang duna. Do dino yaki e paro kat kaba medon do samru haki padok te men yo yaki jingkan show happeneng bat do bot yanga kani gadi kijing kren u Jisu ba usamla baruspa hadien ba uniu samla baruspa lawan ban kalina u Jisu uang kumno bangan le bangan yo yaki jing bom jukut hoi u Jisu ula ong ya u bau nom de ban klem ban peniam ban do ban sakilam ler la ong ya u ban buram ya lau kupa de la ka kami bau samlam berus pa ula ya thu bau la ong yakini baro ngala sumar nadu mendang kena kabasngu tenat bangin perkat sepau new samlam berus pa kalong ba om tang namar ba udon ya kekerdan kum unong sensyar om tang namar ba udon ya kaspa Henry udeiru ubreu uba sumar wat iki hukum Henry kabasmo lengo pat hawa Jisu ya keren ba unu samla beruspa uong sakawei medang duna le sengi kum kibreu barabor ngi syam yala de bangi duna om tangkawei bon teli ki jeng duna teng ngidon ke jing duna ha ka ktien ka bangi keren ngidon ke jing duna ha ka rukom em ka bangi em ngidon ke jing duna ha ki action rukom le ki jongi ke man ka si Henry uni usamla u Jisu ong sakawei medang duna ke jing duna usamla baruspa kadai ka jing bon ki ba udon kajing duna usamla beruspa kadai namar ba usngola biang haka ki ba uladan baru kajing duna kajing usamla beruspa kadai namar ba don ya ka ba kham don kam tikumno kajing keli kalong kumno bangin pendap ya kata ka ba duna ke bau Jisu ai ke jingmut hau neu samla beruspa ba un le ba un pendap kata ke baduna abangi pule hang ne u Jisu ong sakawei medang duna nang tau ai jingmut u ong to dino ki baro kat ki pa medan kane ka keren ya kata ka jinglen no ya kamala dia ladangi bu ya kamala dia hakmat ngidang duna pinarta kadau Jisu yo iu nu samla beruspa ubu palat ya kamala dia hakmat usngola biang usngau bom don su kanu kajing duna u bat u perkhat bet tang ya kamala dia nak ta kadau ong ka ka ba ngade ban le bangan yo ya kecing em pom jukut laningan le kumno bangan yo ya kecing em pom jukut pina kata kadau haba Jisu kren hakiwe pat ki benta jong ka tien ka jong play u ong la dau no bomon ban bot na tien jonga ai un len ya la de un ra ela ka ding pna hala ka sngi bat un bot yanga wat upol ruong lasa nar pna yang ngalem pat ukres ban nga em Henry om hanga syu Henry ukres kenyu em hanga bakata ka banga em menta ka do nga em da ka jingai ken ka baha ukun ublei uba iet yanga ubala IT no ela de na ka benta jonga iyo i hang ne ka jinglen la de ka jong upol uang om syu manga Henry ukres u em hapo jonga
Tingyo isu aksis kinong rom ro pol ukren hakal nong ba riu kot ban riu uang bangi datip ya kane balasa nar pna lem bat u yo breu batamen jongi ba on da yo penjot no e kamet jong kapop kanang bangin yo kanang bangin om long rau su hakata kapop tikaniru kapatai ngi ba ya kata kamala de ya kata ka jinglong barim ya ka jinglong jong kado idon kam bansa nar pna no dikata ka de ka e ka bo Jesu ukwa ban ai jing mut e unu samla beruspa ban pendap e kata ka baduna u uang to len no e kamala de uang to len no e kamala de habong dino e ki baro kar ki baudan ka bakren e kata ka jing len e kamala de nang tau Jesu uang shu uang to samru ki badok ka bakren dia ka jing le isen e ki wei pat kabakren le se ka phang ka bu Jesu kren barabor kata ka de ka jing ie ki wei usamla beruspa uduna e kata ka jing ie ki wei ukan show ka spa kanam ka buram tang ya kamala dia uklet ban kenere ki kti siki badok ka bu Jesu le uang to sam siki badok ka Bible ka yatho ula phet no na kata ka jaka rangkat ba ka jing sosi lane u la ngosi sikat day namar kita ki kentir ki pa u Jesu la ong bat ula mi no na kata ka jaka hak ba u yakran ba u Jesu rengkat bat kata kajing sngo benut ya kaspa ka ba udon tika ei ka ba ngiyo iyang ne u Jesu ukwa eu samla beruspa ba un ie dro ikiwei om tang ban len ni kamala dia ban ie dro ikiwei nang ta uong shu mendino ikni ki baro nang ta kat ka medon to same ki sik badok de men yo e ka jingkan show hapeneng kala don ka jingkular ya u bat om tang kata uong to wan bodro yanga kabaduna hau samla beruspa kabalai kalong ba simla buat ya Jesu dina kata kadau la da kajing kentu hakane ka klip mat kalong balada ngikwa bangin om don kata kajing duna hakmat jong ukres don kam bangin len ya kamala dia don kam bangin ie ekiwei pa don kam ruban buat ya Jesu Kris na do kado don baro ublay un kerkhui kini kitien kabalengkot akan eka klipmat amen.